Kuplay sipon ya pi baro kibas ngap ya kani ka jingithu khana shapang jong kani ka topik bat haga juga por ngamla klam da panma pi ba phenom sngowi ai yolese kani ka topik kalaban kata yano hanrai nga kwa banwan ra ya kani kumla tho da unong tho ha kani ka kot ka bawla ai kerteng ka jai benriu syara saw ka bala tho deiba apol monyo bat bala plai ba ru Daka District Council House Nam R1000 Khatway Kasong hapi ya kapdiang ne kanong pdiang kadai lani kalai hanrai ngachukan sngaw ya kane ya ka ei kabla tho ha kan kelenong na kan kelenong pidon hadu lightly gi benta bat kane kadai ka benta ka banukong tong ne snap ayu kan kelenong bat ka phang jong kan ka kot kumbala tho da utei unong tho ka dustur ka kerpang mano ba thau ya ka ha keleng ka perthai kidon la ki jong ki dusto ki bia phar na ka weis ka weipan wat na ka ju ka jat ban riu ru baro ki khasi kenthop ya ki kala kristan bat ki bra sa ru ha ka niam tan ra ki ngei bayangi la thau do blai ha ka kot ba ju ki kristan la tho ba to ngani thau yu bru ha ka dur ka chongi hi na to prasat ru do mun sim bat u bru la yo ya ka ching im hang ta kita ki jing tho ki pen i yangi ba baro ngilong ki jing thau chung blai ba baro ngidei ha ka dur ka chung blai kumta baro ngidei ki ba kerpang namare ngi baro la thau kerpang do blai ha ka dur ka chung hi la ka chung omdon chu ubriu ha ka ni ka perthai baro ba ka long ha ka dur ka chunga ba ka dur ka chung phi bat onam samshu lano ru ba kumanga lene kumapi baro ngiyam ngirkhi ngisngosi ngisngopha ngibam ngidi ngitrei ngithya kumchu hangno piju lap net piju yuiro bo pharang uthya kumukulai padu khasi uthya kumumasi kamdon kum kata baro ngyathya ha ka chu urukom kasnam ru kadon tang saujat ka grup A ka grup B ka grup AB bat ka grup O habaro ka wei chu ka perthai lada don kam snam la ban ai snam yang ngai phi wat da ka snam ko chu nigro ne ka chu pharang ro lada dei na ka chu ka group ba maria khayu khunlung kim chu kran hanrai ki suyam ondala stangkran ken kran bai da ka ktin ju ki to ki bari ki om da ka ktin ju ki to ki ba kha ki nuksa lada yu khun khasi lari nadu da khulung da ki germany ikun ken kran da ketin Jerman om da ketin khasi haba kumta hato baro ngindei ki bakerpang hato deitang mangiu khasi se utau jat menriu kerpang ngangai om dei uta ulong shwa uman shwa uba ong ba ngidei ke jat menriu ka bakerpang hanrei don ki kwan mentoi ke ba penku skong yangi khnang ba ngendu jat si sendan ki jongi pat hala ka jong ka khlau ka sngo sarong klam sngo thu ya ka du ya ka yo ngi ya jingi haul o jong ka jing sngo kerpang klam tip bangla hap satrai riat bat janiap du si sendan ka dustur ka dai tang ka rukom ban pen bai 20 ya ki na ka benta ka bha ka myat jo ka imlang ka salang ka dai ka bla thau du bru om do blai la thau ya ka dustur na ka benta jo bru om yu bru na ka benta jo ka dustur ka kala na ka wei ka por se ka wipan kat kum ka jing don kam ba ka jing ya jo ka por ya ka bala thau du blai on om la ban pen kala hanrei ya ka bala thau du bru la ban pen kala kam don ka jing ma satya ladangi pen kala ya ka tang ba ka jing pen kala ka de ban long ka ba janai bat ka ba mentoi ya ka imlang ka salang jong ka rui ka jat menru om ban penjot na ka benta ka bala kala kristan ka bible ka ong haba ki pharisi ki yo i bagi senran jo jisu kemput ya ki dustur jo ki longshwa ki manshwa kilai wo dong ya ki jingle ka jongki hanrei u jisu la jubab kumne ki mane blai yanga namar ki hikai ya ki an gi bala thaubriu kumba ki long ki hukum ublai phim khin snap ya ki hukum ublai bat phi kongu ya ki dustur ki jogi briu Marcos nyo pra ha satlak jong ka perthai don bun ki jat menriu ba ai jat kimi
Handrai kim jukam baki dei ke bakerpang. Bon na kini ki don haga thup lane lis bandu jaj. Ki jaj man ruba start kum ki rabha ki naga bar ki nayar. Na ki tain Kerala ki penkelano sya ka jaj kepa. Namar baki layu i bakin sadu jaj. Lada ki don haga dustur jaj kemi. Ka dustur khasi kam dei setia ka bakerpang kum badon bakam. Namar ba kalek silyang yaki khun sinrang bat ka yada tang yaki khun kentai. Haga jing sisa ka dei ka dustur ka bakhlak ka sniu tam. Namar ka long persa ya ka hok long briu man briu. Ka leng jo ka ru India ki kentai ki wat ya ka hok erengkat bagi sinrang. Kat ba sane pat ki sinrang ke hapan wat ya ka hok erengkat bat ki kentai. Ki kentin u sinrang udai u kusuit bat ka kentai ka ke snam. Ki khun ki ke kusuit bat ki persa ki ke snam. Ki long persa ya ka bor perkat briu ka ain belai ka jing start sayan bat persa ya ka hok long briu man briu. Ublay nong bu nong tau un om kurku yangi ladangi yaine haga de ka dustur ka bakerpang kabrale bain yukun sinrang kumbala kedaw hakmat ublay semla tau kerpang ya ka nunggu jaj manriu wat ka jaj manriu jiu ki badon la ka jong ka history ka bakerpang ka jong ki kim semla kam ya de baki dei kata ka jaj manriu ka bakerpang warla de gidon ya ka hok ban kam ya kata hadu menta om ju kham yu snow bagi wei pat ki jaj menriu ken kam bagi dei ke jaj menriu ke bakerpang laj tang ke jaj menriu khasi kabanut ban ka angsla bagi dei ke jaj menriu ke bakerpang habang yu snow ye ke jing ong jong ubu a jing long kerpang u khasi snomat u khasi ul kham palat ban ye ke jaj menriu jiu ni ke jaj menriu Israel u baklan bor sisa bat donru ye kata mensim ke besit ram bat ka barat pa banyata ye de nakinong sun kibayai thombor hadu kini kisgi kadba ka jaj berikosi ke chungi pat kamla banle ai kata hadu kini ki klip mat banyada yala de na ka jingwan penjersi lajan man la ka thluying jo khasi de ki khla jaj penban kana yai kharoi ki khun tho brain ki khun tho pan ki kpa khla jaj rengkat ba ka jingkop kerpang si kerpang yo ka buk siar pat bam armaloi ai u mendar sisngi kini kidi kijing sisa hagawa ukur teng ujoj ha Bihar u prasat ha Shillong u ba lengdok GP lengdok sabar jela ujaj kepa ha Meghalaya pat jaj kemi siano kata ka district council kanong yada ya ka jaj menriu kumba ka pau menta ka district council kamdai setia kanong yada hanrei kanong penjot namar ka ailat ya ki khlai jaj ban songdu hangne da ka ba ai sendon da ka license ka ba nang ban kran la ne kenthai khasi bun nangi ngitip ba kham bun sin u khla jaj udon barbor armut kilak ka wei ka de ka official wife bat ka wei pat ka de ka commercial wife manub ailat yakum gine hato kam de ka district council balik kerpang si kerpang ka daw ka de balang ngop hapo ka jersey khle khawlang bat ki bar jela la jan man ki thluying na kata ka daw persang jubor ban pen kerpang namar ka snam khasi sembai khasi kala jendu jandamno sa satang kanam jaj ne ka kur khasi ki rusem phang ki ong layu ihi babun na pedang jongi ngidang yale ban tengkai yala ka jong ka dustur handai kini ki e baro kilong ki baper tang hasuny kane kerkom her pateng ka jongi hi ka pausa bang ngimla su ban pen kerpang yelade ki baro ki bang lalong ki baro ya ki ba ulong suwa ulabu baru laseng ngila pen khain lut par ki nadu ka nyam kerkom ka riam ka bek ka bam ka di ka syong ka sa ka lek kawan ka sensar ka khada hadu ka imlang ka salang kam long su kat kum kitu ki chup ki beralik na ka jingdon ki jaj menriu ba per ki jaj nyam ba per ki bom ya dei dur syu bat ko kom im ka chu khasi ka pensai ba khasi long syu ba kerpang ladangi ong bangilong ki ba kerpang ngila dei ban la banom ailat ye ki wei pat ki jaj benriu banwan pen betengit yala ka jaj benriu ka ba kerpang la ha ka syong kha ka syong man ka nyam ko kom ne ha ka jingle jingkam ka chungi ki bang ye kendu man la ka sngi hanrei on yele pat sakumno habaki kenthai kibalong ki nongri ki nongkrup ya ka dustur ka driti ki lekwa pan pendu hina limkumta
balai ki syong khakhle ban long khasi kamdei ka bangila nang ban bat ya kariti ba dustur hanrai ka ba kongsan ka dei ka jinglong do ka jinglong snam jungi hi ka tei ka long do ka long snam ka de ka nongrim bom la shu ban penkala kat ba ya ka dustur la ban penkala man la ka si ru ladangi kwa ban senpir ka dei ka dustur rim ba ki long shwa man shwa kile ladangi bat dustur sa ngila bandai ki sempir ngimdei ban pong patlun kut dengtai pong juti khap snyu ngimdei ban shongkali ngimdei ban dengyit khama ngimdei ban thau ying deulat negi ying tin ngimdei ban tho ban pule ngimdei ban pai tv ngimdei ban sangap radio ngimdei ban thang electric ngimdei ban bam chau ngimdei ban bam momo ngimdei ban bam cake ngimdei ban bat mobile ban kum ta baro kete ki jingle jingkam ki bala kala dusto lawan ban hikai di mender ne kurla jai kublai shibon nge sikandu pat haka benta ka ba ar na kani kacu kelenong.